Mih pyrthei biang i Kong Anisha da kaba ong ba u Raja Raghuvanshi bad ka Sonam ki ïathoh hapoh Bangalore, hato ka dei kaba shisha? Namar u lok jong ka em, ki ïathoh, ki pyntit ki ïathoh haei, ki ïathoh hapoh Bangalore. Yes, correct, nga dei kaei, pyntit. Yes, correct. Phim lah ban kynjah ka Sonam bad men shu kynthoh. Shu kynthoh ïa ka ha laiphew jait, laiphew jait khlem ki jubab, men shu kynthoh ïa ka kumne kumtai kumne. Wat ïa ka jubab ngin sa tip kein ba ka Sonam ka pynjah shisha ne em ïa u lok la jong, ngin sa tip kein. Hynrei ba ma ka ruh ka ma kren briew haduh mynta. Balei ban shu kynthoh haduh tu mo ki nong Meghalaya, namar nga tip ha. Ki nong Meghalaya em ki shu kynthoh beit. Kine ki ïa ka bym leh ruh ba leh. Ïa kaba bha kin ym peit, ïa kaba sniew ki peit. Te nga support ïa ka Sonam, ïathuh ïa phi, nga support ïa ka Sonam. Ai ba ngan sa kem ma nga. Ai ba ngan sa kem ruh ym lei lei. Hynrei ka jingkem jong nga naduh mynno ba ngan sa kem. Hynrei phi tip em ba nga support mynta ïa ka em ba nga ïohi ba kawei ka social media kaba la paw hapoh YouTube ba la dep ong. Hapoh social media la dep ong. Ki kren kumne kumtai, ki kren kumne kumtai, phim lah ban kynnoh ïa kata. Lada phi kynnoh ïa kata em nga te ngam kren sniew mynta. Ngam kren beit jingbha, ma phim lah ban kynnoh. Lada phi kynnoh em. Nga nga don. Nga ngan ïeng na mynta jong ka Sonam. Kan ïaleh. Kum ka jingviral ka video jong nga em. Phim lah ban ong ba long kumne kumtai, na mynta ki Khasi nga viral, na mynta ka jingïap ba ja, ka jingïap jong lok jong ka te.